formation of SHG enables to access microcredits and help in promoting various kinds of economic activities. Some of the economic activities of the self-help groups of East Jaintia Hills District are like poultry, piggery, goatery, sericulture, pisciculture, and apiculture. They have been doing turmeric cultivation, ginger cultivation, vegetables cultivation, fruits plantation, strawberry cultivation, and mushroom cultivation. And some SHGs have been doing food processing like pickle making, bakery, wine making, et cetera. They have also started something new like detergent making, soap making, and surf making, and some kinds of trading activities. The NRLM is a flagship program of the Ministry of Rural Development, implemented by the Meghalaya State Rural Livelihood Society. Now, under Saipung Block, it was launched in September 2020 with the objective of organizing women into self-help groups so as to enable the poor households to access to gainful employment and thereby improve their livelihoods. Under Saipung Block, we have formed around 820 self-help groups, which covers up to a total of 8,200 members. And this accounts to almost 90% of the households being covered under Saipung Block. A total of 200 plus self-help groups have applied for loan, out of which 80% have been sanctioned and disbursed. Therefore, various kinds of economic activities have been undertaken by these self-help groups and thereby fulfilling the objective of this program. Kyrteng jong nga dei Sakapia Chadap, bad shnong jong nga dei na Narwan. Bad nga la trei kum i MBK hapoh ka NRLM kumba la shi snem tam. Te ha ka jingshem jong nga, naduh ba nga trei ha kane ka kam, nga sngew ba nga la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat, bad nga sngew ruh ban ai khublei ïa ka NRLM, namar ba naduh ba nga don ha ka SHG, nga la ïoh ki jinghikai bapher bapher, bad ka pynshlur ïa nga ha baroh ki liang. Ha ki por mynshuwa ba ngam pat don ha ka SHG, nga shem bun bah ki jingeh, khamtam ha ka liang ka pisa. Bad nga shu shaniah tang ha u lok, bad lada ym lah, ym ïoh bylla u lok teng teng, ki khun hap ban shah ja ruh. Mynta pat, naduh ba nga don ha ka SHG, nga la kham bit kham biang, namar nga ruh nga la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ban ïarap pisa ha ïing ha sem, bad kham pynsting ïa ka lyngkor ba khia jong u kpa. Nga la ïoh ruh ban ïarap pisa kum ka bai skul khun bad bai bam bad kumta ter ter. Ba nga rung hapoh kane ka NRLM, nga la sdang ruh ban shim loan na bank ha ka dor sut kaba rit, bad nga la sdang ruh ban ri ki jingri bad ban shna sabon. Nyngkong eh, ai khublei ïa ka NRLM MSRLS kaba la ai lad ïa nga ban ïoh kren ha kane ka por. Nga dei i branch manager jong ka Meghalaya Rural Bank, Sutnga Branch. Nyngkong eh, ngi kwah ban pyntip ba naduh u snem 2019, u bnai December la poi ka NRLM jong ka Saipung bad ka Khliehriat Block sha ha ka branch jong ngi. Te na ka jingdon jong ki ngi la lah ban plie haduh 490 tylli ki SHG. ki self help group. Te haduh mynta pat de, haduh kane mynta sngi ngi la lah ban pynlait haduh 100 tam ki loan jong ka NRLM MSRLS. Ngi ai khublei nyngkong eh ba haduh mynta kine ki loan kat kiba ngi la sanction ki long kiba ïaid beit ïaid ryntih, ym don kano kano ka jingthut na ka liang ka rukom siew, ka rukom jing ka repayment jong ki. Kata ka la long bun ka jingïarap ka dei na ki bank sakhi kiba la ïarap ïa ngi bor ba ban leit sha kine ki shnong kiba sha jngai ban leit pan ïa kine ki recovery na ki loan, na kine ki self help group kiba pher bapher kiba la shim ram na ka bank jong ngi. Ki bank sakhi ruh ngi ai khublei namar ba ki la ïarap shibun shah ïa ngi ha kaba ïadei ban pynlong bad ki financial literacy campaigns bad ruh ban plie ïa ki accounts jong ki individual account bad ruh jong ki self help group. Kawei de, sa kawei ngi kyrpad jur ïa kine ki SHG members bad ngi encourage ïa ki bad ngi ai mynsiem ïa ki ba kin enroll ïa lade ha ki scheme jong kaba ai da ka government kiba pher bapher kum ki insurance scheme kaba dei jong u Prime Minister, ka PMJJBY, ka PMSBY bad ka APY, kiba long ha ka dor kaba tad, ym kaba rem kum kiwei kiwei ki insurance. Bad khatduh eh ngi ai khublei ruh ba naduh ba ka don ka CBRM meeting ha kaba ngi la lah ban kynduh ïa ki self help group, ïa ki VO bad ïa ki bank sakhi bad ïa ki khlieh duh jong ki NRLM MSRLS, kane ka jingïadei jong ngi hapdeng ka bank bad ki members jong ki group bad jong ka society hi ngi la lah ban kham pynbha shuh shuh ïa ka jingïadei jong ngi kum ka bank bad ki. Nga dei Nilamchwa Langstang ba shong ba sah ha ka shnong Narwan. Nga la long ruh ka BC agent jong ka MRB lyngba ka NRLM. Lyngba ka jingdon ngi ki BC agent ka pynduna ka jinglut jingsep jong ki SHG member namar kim donkam shuh ban leit sha bank ba ka micro ATM ka la don ha shnong la jong ba ki briew ki lah ban thep ne sei pisa. Ngi ïarap ruh ban pynplie account man la ka thliew ïing, ki la shai ruh ha ka liang ban pynïaid ïa ka pisa pilaiñ, ki la lah ruh ban kyrshan ïa ki business jong ki lyngba ka jingïoh ïa ki loan ha ka interest ba duna. Ngi ki BC agent ngi la ïarap ruh ïa ki SHG member ban apply ïa ki security scheme kum ki PMJJBY, PMSBY bad APY. Khublei shibun.